khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Samla ka phang! Samla ka ri! Samla ka phang! Samla ka ri! Samla ka phang! Samla ka ri! Khublei shibun. Ha ka sngi ba ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ka pynskhem bad pynteng smai ki nongïalam bad ki dkhot jong ka kiban shakri na ka bynta ka Mawryngkneng Circle, u President Rangbah jong kane ka seng u Bah Lamphrang Kharbani u la ong ba baroh ki dkhot ka jaitbynriew ki dei ban noh u synñiang sha ka jaitbynriew katba ki dang im ha kane ka sla pyrthei. Bad lada kim leh kumta kan ym myntoi ïa ki ban im 100 snem ruh ha kane ka sla pyrthei. Bah Lamphrang u la ong ba man la u dkhot ka jaitbynriew u dei ban sngewthuh ïa ka kamram ban ïada bad ban sumar ïa la ka jong ka ri katba u dang im ha kane ka sla pyrthei. Bad lada um don ïa kata ka mynsiem kan ym myntoi hi ruh ka jingim slem hangne ha sla pyrthei. Ha kane ka sngi ka HNM ka la pynskhem bad pynteng smai ki nongkitkam jong ka Mawryngkneng Circle kaban ïalam da u Bah Arnold Kharsati kum u President. Kiba ktah madiong. Bad kiba dung ïa ka mynsiem jingïatiplem. Da ka jingsngewkhia ka dohnud. Ngi ki khun kamai Meghalaya. Bad ki samla jong ka thaiñ Mawryngkneng Pyllun. Da ka jingtip briew tip Blei. Ngin trei mihthok ban pynneh ïa la ka jong ka hok. Long trai man trai halor ka khyndew ka shyiap. Ka riti ka dustur. Ka ktien ka thylliej. Bad ka rukom im jong ngi. Kaba la don naduh ka mynnor. Ngi da smai ruh naduh mynta ka sngi. Ba nangne shakhmat. Ngin ïaleh da ka jingshlur. Ka jingshemphang. Bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Ngin long ki atiar kiba khlaiñ. Bad ki paidbah kiba skhem. Jong ka jaitbynriew. Na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam. Lyngba ka seng HANM. Bad ïa ka hok long trai man trai. Halor ka jaka ka puta. Jong ka ri. Bad ka jaitbynriew. Wat la poi ha uno u pud. Ngin ym salia. Ban pynneh ïa ka hok ka jong ngi. A Blei ïarap ïa ngi. Khublei shibun. Ba ngin im bun phew snem lada ngim lah ban leh ei ei ïa ka shnong Mawryngkneng, ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla. Kan dang bha ba ngin im tang 50, 60 snem, hynrei ngin leh ei ei ïa ka jaitbynriew. Ngin leh ei ei na bynta ka pateng, na bynta ka pakit jong ki khun kti jong nga bad jong phi. Kam jingmut, kam don jingmut ïa ngi ba ngin im kumba 90, 9 snem, lane 100 snem, lane 80 snem shaneng. Lada ngim pat lah ban ai ki jingïada ba pura, lada ngim pat lah ban synñiang ei ei ïa ka jaitbynriew lane ïa ki khun kti ki pyrsa jong ngi ki ban sa wan. Namar ngi i ba tang ha kane ka por mynta ka jong ngi katne ka jingeh la poi ryndang. Ha man la ki issues, ha man la ki mat, ngi don tang ka dap ka jingïaleh suda. Te ka dei ka por ngi kum ki samla jong ka jaitbynriew, ki samla ka ri, ki samla jong ka HNM, ngi dei ban buh ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ba wat la ngi im tang 40, 50, 60 snem, hynrei at least ngi dei ban leh ei ei ïa la ka jong ka jaitbynriew, ïa la ka jong ka thaiñ Mawryngkneng, ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa la ka jong ka jylla ka baieit jong ngi. Ka don kawei ka ktien kaba u President barim jong ka America u ong kumne: Wat khmih lynti ba ka ri kan ai ei ïa phi, hynrei aïu ma ngi ngin leh na bynta ka ri. Te ha kajuh ka por ka long ka nuksa ïa phi ki nongïalam jong ka HNM Mawryngkneng Circle. Wat khmih lynti ba ki paidbah jong ka shnong Puriang, ba ki paidbah jong ka shnong Mawryngkneng, ba ki paidbah jong ka shnong ba marjan hangne ba kin ai ei ïa phi, hynrei aïu Ma phi ki nongïalam jong ka HJNM Mawryngkneng Circle, hapoh ka jingïalam jong Bah Arnold Kharsati, ba phin leh ei ei ïa ki paidbah nongshong. Kata ka dei kaba ka kyntien kaba une u President barim jong ka America ka long ba kit jingmut bha, ka long kum ka jingsneng. Ngi ayu ma ngi ngin leh na bynta ka ri. Te na liang jong nga ruh kum sdang ba nga kitbok nga kitrwiang kum ki nongïalam ba khmat jong ka Mawryngkneng Circle, Mawryngkneng Circle, kumba phi la shim ïa ka kyntien smai, phi hap ban kit ban bah ruh ïa ka lyngkor ba khia. Kumba nga ong mynne, ym dei tang jong ka shnong Mawryngkneng, ym dei tang ka thaiñ Puriang, ka thaiñ ba marjan hangne, Diengpasoh, ba ter ter, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. At least phin leh something ha shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei. Ngi sngewsih lada ngi ngin leit noh na kane ka pyrthei sha kawei pat ka ri, lada ki khun ki kti jong nga bad jong phi ki im ha ka jynjar, ki im ha ka sohsat, ki long mraw ha la ka jong ka ri. Namar kumba phai ha ka mynnor kaba ha ki spah snem mynshuwa, ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi la synshar da ka sorkar phareng. Kane kata ka British government, ha ka por jong u Kiang Nangbah, ha ka por jong u Wycliffe Syiem, ha ka por jong u Tirot Sing, jong ka jaitbynriew ki la leit noh na kane ka sla pyrthei. Kum u Tirot Sing, kum u Woh Kiang Nangbah, hynrei kynmaw samla ka ri, ïa ka lyngkor kaba khia ki la ïeh sha nga bad sha phi. Te ka dei ka pali ka jong ngi mynta ban shim ïa kata ka lyngkor ba khia, ban kit ban bah ïa kata ka eh ka shon, ban weng ïa kine ki jingeh kaba ngi la sah synshar ha kiwei pat ki briew. Khnang ba ka identity, khnang ba ka riti dustur, khnang ba ka hok long trai man trai jong ngi ki briew kan neh kan sah, ka mut ka shong ha ngi ki samla ba mynta. Kumno ba ngin leh, kumno ba ngin ïakhun, kumno ba ngin weng ïa kine kiei kiei baroh, khnang ba ngin ym pynngat jynjar ha ki longdien. Tip jingkhang ïa ka sorkar India ba ka dei ban pynlong aiñ noh ïa kine ki dawa, kine ki mat kiba kongsan jong ka ri bad ka jait. Para nongïalam, para ri, para doh para snam, na ka liang jong ka HJNM, ka don tang kane ka thong ba